Kubor nakaslab jong udongsan hima. Namar ka jing penpana containment zone kabala yait palat artayo tam hakasnong jongsha kabanang yait haduk menta hadin bakibreu na connection kila iyo bon na kajing pang COVID-19 marsudep syem nong muna nakatanat ka kwat kakya kumta kito kilong yeng kibla sya setslong kilangat hakakim kait namar kimyo syu ya kabam kababyang namar kimyo banmi nalayeng maletre likta kumta ubakan singlen syang ubray presiden kamau kan Reu Blok Congress Committee kabahap ha East Khas Hill District ulayo bano jengerap hadu saphe berni ukau rengkat udai syakito kilong yeng kilangat yau ne kunyang jingpang rengkat kito kilong yeng kibaduk kibasyak ta'alang hagane kejing sya perking hagalit kawan kenang menyedana kejing pur une kunyang jingpang ya une ukau ubakan singlen syang ulayo ban IT menta kesengi ka arp soterik jemang arjar puwe hakikat to kan ne kinong chongsnong chongsha makinyarap pansamar arpsan kilo syakito kilong yeng kibangat haune kunyang jingpang COVID-19 nadu belang perbana containment zone ia kasnong jongsha daka office jongka deputy commissioner East Khas Hill District haka praterik mentahi ubanai jemang arjar puwe kajing perking ya kelit kawan jongki pajba hakate kasnong rangkat kithain bemerjan kelapin klain baha nama lapahara daki pulit kibal aprangkat ka kerdop bela penyang haswa bandrong hakane kasnong kalong shibenta menyeda menumpur stet une kunyang jepang At kilo hang tu, at kilo. Gini ba ikaw na gini? Tiga triple kali. Boro. San selai. Ya. Baru ini duplik foto no. Pasti galut lah na. Kabanung kong apang pao kay sungu yung play. Hagaba lengba kajing ilam ti ke jengmu. Ngila ban poy hagani ka sinong jongsha. Kawin nagi sinong ki bahab hakamo punro sin RD block ke jongi. Kaba ngadale de mentang ayo ban wan. Ban yu kejat nadu basdang jong kani kajing ja. Hagani ka sinong kaba ki ong kini ki perlok. Bagadon kata kajing set slung ya ki bayo. Ya kata ke positive case. Ke kini kala bun sengi bah kani kejing ja. Ngatharai hama punro blok. Kani gade ke sinong jongsha kabaki nong song sinong ru ki babon bahang ni. Lalong kumong no kalong yang kat bor bat kat hundred kajing bun jong kinong song sinong. Ti bat ki babun ki bayo positive case kade na po jongsha. Hakani ka mau punro jong ni. Tinga penpau kajing snow lem bat ngapenpau kajing snow sen ki namar ki babun ki de ki nong yem ki batuk ki ba im daga rep karyang ki ba im daga balas ni kendoi jakpo na solem ki bat de nang tagadaw ngawan hang ni ba lengba ki jing khat ka ba kini ki perlok ki pentip sanga nadu i terit dari ido songthiam barit jalan kini ki perlok ki ba don kat bat nang ni ki pentip ki balong kum ki perlok hang ni po jongsha ki ba pentelun ya ka imlang salang ki pentip sanga ki ong ba subhaya raplam kini ki nong song sinong jongi hang ni po sinong jongsha namar kini kim don khau kim don dai kila kunlat namar ba kim yo su ban lek balalit sengi dan nakal yang kejonga ngadon kejing perkat kelong ba dagano galat bangan thau ban penpoi kejing rap jongpi bat kamte ke basuk hakum kani kapal hakani kapor kamor mar kadi ka total lockdown na in sai khau na in sai dai namar ba hasilong ki babun ki dukan ki lakam Dayangu yo blay sisen namar ba kejing pelilat kejong ukum ni kejing kerku kejong u wat pedeng kejing ki babun ngala ban wan ra yung nu khau
bangan sam lembak kini ki perlok kini sam sibek siki long ying ki bangat kini ke jingpang tinagaliang ke jonga ngit scam ba wala ngadang mla ban ikandu ikini ki ba don ha ke positive case ngapha kani ke jingirap dau khau bat udai hai ibaret bat kat bangala ngapha iki bahake beki bam yu nu khau ki set undarai parum pare kanong ke jingker khu kebat khu do boleh bat haba ki bam yu nu khau ru nga ai de kan sim jong ke jing e kum ki prasnong bat ki bodan ha kani ka than bi e ka jong ba nu khau long ke jingker khu yaki kin kat kin khia no namar bang asno hang ne po snong jong sha ka jing ot ka jing nam ka jing lan yar jong kinong song snong ki ba cha ses lu kala dei ka jing yam ka boy hakitan dong skor jong alam ba ki perlok ki penting bat ku ble sibu ni kini ki perlok ki bala penting yang bang la ban kener ye kini ki jing yarap ki baret jong dan nagaliang jong ngai simru ban tha ka khu war sulang ye ka snong hi barok oi ye ki nong sun shar snong ya ki long kemi ki para samla ki bala bante lakam ya ka yat ka yeng ya ka bit ka biang jong nong sung snong ni po snong jong sa bakine ki jingaram ngakwa banong bat ngapen sai ro wo new khau bat udai kam dei ba kan kutang hakine ki bayo ya ka positive case ngadon ro ka jing snolem ki don ki long yeng ki ba kerkhat tam u khau sikilo kim don kini perlok kila itu kila kerkhat kena kaliang jonga ngalong ye kini perlok bakin jet ro ye ki long yeng ki badok na ki badok tam ki bakutlat na ki bakutlat tam ba habaki yo inu khau ngan ai arfusan kilo sieng ngan ai bat kito ki badok kanlong ki jingker khu habak sim yo ne naman ngamla ban suong dengan su ai gu yo positive case namat don pat kinong sung ni ku malong mane da ki banai duna la sa slum la lockdown ho ni ke sinong te kum de ku basuk ye kiru te kum ye kitaru ngakhia ke mensim ngapang ka donot abang perkhat ikini ngadon ke jing bakli ya la gajong ka than habaki ut habaki nam ngadon ke jing bakli kum tangawan hakani ke sinong bat lengba kini ki perlok bangan batir ikit ki jingirap kat badak sen ai hakil long ying ke bakini ki perlok kila deblis ya ki baduk ni baduk tang dan nagaliang jonga ngaso banong kini ki bayo ya ke jing mentoy ladang ngamla bani kendu bat markmat bat kiru simbang ngaladap dua yu nu khau ngaladap kerkhu kendo yu nu tai ba kan long ke jing kerkhu ya ki ba kan long ke jing bit ke jing piang bat ngit scam ru bakiru kin duai lam nag banta jonga ba ngan yo ya kemet ke phat ke bakot ke bakia ke bakong san de kata bangan roi perum pare hakikam ki jam ki jonga ba ngala pat bangan ya rap sepi wai pat ki parathan bi e ki bodon kam ya ka jing rap te nagaliang jonga ngaso banong ki riurang ba ki bodon hak than bi e ki jonga bakin pelong hak jing duai bajar-jar ya ka than bat ya ka mo ko ro ko sisi bara ko nadu kinong yalam balang ba fer kin sim ke jing bakin mi sakmat ba ya duai bangin like na ke jing sat man ke jing duk ke jing kerdu ke jing pang ke jing sistem ki bawan banjia hak ni ka mo ko ro bat hak jelah ka jong ha ka banam bong ni pen pau ke jing sungu yu ble wat hadu kum geni kasni ke ba niau ban mat biang si sir ya geni ke jing pang khlam tinamar kata ke jing ke ba khrau ke bangi kendu kum long chung sno malong kum wi tu khot chung sno angene yo mat ya kini ke jing ke ba hanu sunam arachar atwe tinamar kata hagni ke por ni pen pau ke jing sngongu yu ble bula pela pat wi badu kansing malong wei nau samla ubape badbakmi chisha ya ka em ka yap jong ni ka than jongi
Tinamar kata ngi ai kubule i bo bule nang ku yang cinyai lenti jong i ba punyalam ikipor ke berang sa kikam kicam jong i namar kata kan ni ila ai sungo ha yang ni kau hapo ni kisinong jong i tinamar kata ngim don ai ru ban ong pedeng jong i namar kata ngasungo ban ong bule ku ye phi badu ya papila ai ya ni kau na ke benta jong i kinong song ya ka bangim yo ban mi ban trai ban kata ban lej bela oi ni la don ki ching die ki chur ki chep ban man ta ngim yo ban pen lej yo ya ka te namar kata ka long ko ba e ni la tang ni long la tang ni don makana ge ta ki ching thung bangin yo ya ka pisa nai man ta ngim yo ban pen lej kam Nakaliang kinong song hapok ang jingalam ka kong dari renja ba nori nong plu bar ba trang bor kasano rengkat kiwede kirurang ba kibala shimti ban sam yin ukhaw bat udai kilai kublai kerpang yu ba kan sing mar hapadang kene gijing kerdu kaba kipai ba kasnong jongsha kimat hakene gijing permana containment zone kilai yo ban shat ban pinbiang yak jidon kamayeng Oh, bukan lagi yang tak saya tinggal aku lihat dah. Man, man, ni. Kau sakit? Kau dia habis sakit? Red. Sana. Dah kering ada lebih ya? biang Apa yang hey, Habrid! Habrid! Wan! Hey, Habrid! Habrid! Wan! Yan na kayo dito. Kaba sedang kumni ka containment zone kala sedang mental cadap si benai ti ngiyoi bahang ni hasnong chungi nadu baai kani ka containment zone ki bayo positif kilong ki babon ladu naspa ti ngidap pacing sengukia ti kumta ngikum kidong song ngi sengukia kam sem ngidan kicingkit kle ti ngifun ya ibadu kan sing ba namar bana do snem arpau ti i landok senjang kan cak di kasnong jungi ti tertat haduk mentarung ikan mau i ngipun i ba ngi pentip i ngi badu la kumno ni snong jungi tibun ki badok ki basuk ti ki ba bapli ki bomyo asu ban lej bela ban ban mi ki bayo positif ru ki de ki badong ti kumta badu beruda kacing sengau red da kacing sengau kia ila ong to ti tat hadu mata kasngi la ila wan ra ya ta ukhau bad udai ban sam sha kawai ka long yeng atusan kilo ukhau bad chi kilo tam udai kum tu ti ngi la ya wan sam man la kayeng dai long ba kacing yarap kacing ai chong i badu kan sing ngi rung dadap sibun kacing sengu ina banta chong i ba ublei un ku ya i roi ki kam ki cham chong i ko ki kia ki kuan ki ti chong i bat kham tam yang ngi ru ha kan ni ka snong ba ublei unri kan ya ngi baro haba ngilong kumdi mata baro sibnai ban mi ban le che long ban ya ban ni la su ki dukan ki ban kieu kini ki snong jungi nang ni ban kieu ban thet bam kum cha smith che long ro la ap da ki pulit hang tai na mar balai ki la ada ka containment zone bam long ban mi ban idap hisha da ka cing ka bakrau kan ti mta ken dang ba ki cing a cing rap jungi badu kan sing pada kala ai men sim kan yangi haduk mentaam kan ka containment zone dei padio cingtip baong bakan kut lanu ban pilih 4 kut haduk mental lanu kiba kitu kiba la yo kiba la kuat basong na kitu kisi post ngi kiba la na kata ka cingchong yeng ru kimpat pen benahi la suset bai kum tu hi kiba nang positif kiba nang extend positif kinang don hi te kemot ngi ngim la ban suthu ha kanu karukom kata ka cing Syong kibriu ki bayo positif ba la si pos ngir ki syong hi ki banang extend hang toro ki lanang mi si mi thamai kamot ngi kum nang syong isa kam dom ken syulang ba kum tu i kum ba su thau kita ki ba syong kum do ki ba do kan sing u khau i pha ban sam ngi i ong ban sam ar pusan kilo
katu ka arsan kilo katu ka yang ki ba yo positif tau pho paket barok khaj ipan poi te na kaliang cek baduk kan singi ong ba ma iru le stom kan ni ka jing jinjar ka parthai ka na banta chong iru kam dei ka basuk i ong ban pen poi sha wi ong tau khaw ban sam ya baro i ong kat ba iba kham jinjar palat iba kham duk palat ru pet i ong ban ay tau khaw arsan kilo maru si ha katu ka yang kan bat si kilo tam udai oh ki pediang nak berkat ki keman kan kin papli ha ka cingduk ban jinjar ban mi le belarong yo syu ban le sei dum yo syu ban syang ban le tre chalang kha e ban tre ban ot ki chur ki chap ro kum ni la khang ro ka parthai batang mi sabaro ki pulit ki la syo CRP lo dan pulit lo dan la syo li papli la syu set bal syu syong ban hiang te ki babun snong chungi peden nong kondong ki badang duk kamut lengba cungan rak cuma duk kan sing uniu kha te ka yarap sibun hi kan sibun ba hi kan ban ko ngi sing ban ai khu le ya baduk kan sing namar yaw ni khaw ro malah duk mata di ma i bala yarap sitam ban pen poi sing long jing ki ba yo positif ko malong duk mata ko snong sing ki pa duk pra ngut ki yo positif te namar kata ki jing trong khi long jing long ma ba kim long sự ban mi ban le se ro ban kum chu ro om tang ki long jing re ni i ba barok ko wi snong kada ban ring sibun ki jing ko khrang ban ko nak ni por kala di ko por ba pinong rep kala di ban di ki chur ki chep ki ro mut barok hi ki snong ki jing tang ba ni so ban ai ko play kerpang yo ba du kan sim nomor ba la ya le stom kat bala la ba ka bor barit chung i ban pen poi ban yang jing bam la ba ki jong jing ba yo positif nang ba kan long ka jing rap nam ta chong ki Hagan ni keju kesengi ubakan sing ulalait no jengarap kerpang ya kawai kare kuntai kabaduna de khotmet rangkat ukau udai kum keji kershan ya ki hawa kimla ban mi nalayeng haba kadang terekam kane ke containment zone. Oh, dia pakar. Dapat ini ukau. Buat deh. Ambil yang ni mah. Ini ukau. Arsan kilo. Na air ki. Mah. Buat ini dai. Nang banta. Ini banta banta banta. Ini jadi ada yang air ki di dalam sini. Mah. Di sini kini dalam sini kok. Angkat ini yang air yang ada mati sedang digunakan untuk khidmat. Kini pisah dengan air ki, tetap kini pisah. Ini, boleh sih, siapa mau ngadi berdepan sing. Di nangkit bokir biang, kini set kini plan. Bọc người ta nè, kết bọc là nhà chạy được hai nhà em ăn nàng nhà lên nàng kawan ngam ta lấy tuh ru September Oktober November Desember pang dan bayar dan ajam dan bayawan kira ini kau lantang komunitas baru biasa tang arungut Pa ini pa. kita kinlak litre Meron nga pa pangut ah. kitang ini tu lah cerita Marasin ka nga doon nakha ni snera pangut. sige may kumay waktu di sini lah oh kalau may kumay bete jangan rapi